Ai ngo U Blei kini kesngi sa isian pat ha ka bangayo teng biang ye ka ban. Hikai ka ketin ka U Blei. Ngai ko Blei pi baro ke bas ngap ye ka ketin ka U Blei leng bani ka channel. Ngai ko Blei fi ka kerteng ka Jesus Christ. Kani ka sngi ka botrai udon ye ka jing temu banang thau thmai ngi ban penkhia ban penwandur ban le ki kamba baro ki jing ki ba pia shem ka jing im jong fi kani ka sngi ro. Kini ki tray sa ka ban penbahas sudah ye kita ki ba ye ya U Blei. Ki tray ka ban penbahas sudah ye ki ba ye ki U Blei. Ong ka ketin ka U Blei. Ngi dei ban shu ye be yo try. Ngi dei ban shu songu be U Blei. Mangi dei ban shu shania be yo try. Mangi dei ban shu penbet shu ila ka jong ka jing im. Namar utrai ka ban penbahas sudah ye ka jing ja ka jing im jongi. Na ka jing sngosi sa ka jing kemen. U Blei la ban le ki kamba kumta. Tani ko por yin le ban nga sa ka ketin ka U Blei ka banga kwa ban hikai ka ta long ye ki sinjam kumnong indon ye ka jingiadei ka bajan bad U Blei. Angit skem baro mangi ikwa bandon ka jingiadei ka bajan bad U Blei. Ikwa ban baik ka jingiadei ka jongi bad U Blei. Ban klan ka jingiadei ka jongi bad U Blei. Tungin sedang menta ban baik ye ki sinjam ki ba U Blei ukwa yang i bangingin le. Ningkong ka sinjam ka ta long U Blei ukwa nangi ka long bangin ai ye ka donut ka jongi shau. Ai ka don ka jungi show try ka tadi ka sinjam ka ningkong na dingi kwa bandon ka jinga dei ka jan baru Blei. Aga kita proverb kal nong ka ba arpulai ka dekat ka ba arpun riu ka ongkum ni. Kokon to ai hangai ka donut jong me. Kokon to ai hangai ka donut jong me. U Blei kwa ba ka donut jong ngin ai no show. Ka ketin ka jong Blei ka ongkum ni ka donut ka jong upriu. Pin puli ka kitab Jeremiah ka long ka ba khat nyeu ka dekat ka ba kendai ka donut ka kham syukor bani ke baro bat ka long ka ba sniu klem jingkermen u bala ban itu ya ka kani ka donut jok ubriu ka ka donut ka ba ka bible ka ong ba ka long ka ba kham syukor bani ke ka ba ka don haka ka jing syukor nangta pin puli haka gospel jok Markus kalenong ka ba nyeu ka dekat ka ba arphuai tungini puli kata ka ong kumnis ngam. Naba na syapo ka donut ki brio. Kimi no ki jingmut babaman. Kitu ka jingmut babaman kimi na ka donut ubrio. Ka jingkwa ban klim. Ka jing akai kan thai. Ka jing penyam. Ka jing tu. Ka jing korup. Ka jing pensniu. Ka jing arsap. Ka jing nuti. Ka jing kwan mentoy. Ka jing kemi sniu. Ka jing krenbeng. Ka jing snowcrow. Ka jing le beard. Kini ki baro kimi na syapo ka donut song ubrio. Bat ki pentingit ye ubrio. Narga daw mga pingi don kamban ai no ye ka donut ka jungi syo try na mar kani ka donut kalong ka sniu klem jingkermen on the Bible. Bana syapo jong ka donut kimi ki bakin sabuman. Narga daw don kam yang ai pi ban ai ye ka don ka jungi syo ublay. Tana peding jong pipi ong bali bani ka jing im jong kat nang ya ki sngi nang sniu nang sniu. Ngale iki ka besniu ka tenrai ga dei ka donut hikain ka besniu ladengi ai ka donut ka jungi shoblay sngap ha ka kitab Ezekiel ka nong ka ba lai pun riu ka dekat ka ba arfway ladengi ai ka don ka jungi shoblay wang ngan ai happy ka donut tmai ublay klong no itu ka don ka besniu na po jungi un ai ngi ka don ka betmai but un bu ru yo mun simbo ko hapo jungi but un tepro apo jungi ye ki jinglong ki jong ublay hi laringi ai ga donut ka jungi sho ublay naga daw Jesus Christ ha ka kitab jingpen pau kal nong ka balai ka dekat ka ba arpo wang ngayeng ka jingkhang bat ngatiet ada uno uyo sngo ye ka ktien junga but upli ye ka donut ngawan rung hapo jong u but ngan ye kawai min lembat u ma u lembat nga habong kawai ka mon ka jing kemen ka jing suk kaumut ladeng i pli ka don ka jungi u Jesus Christ un rung po ka don ka jungi un klong no itu ka donut mau un sat iki pop ki po ka don ka jungi da ka snam jung u un bu po jungi ki jing long ki jung ublay ye ki so umen sim badung pendap yang iru da ka jing suk da ka jing kemen ka jung u kata ka ka sngotanat ladeng i ai ka don ka jungi show ublay and so IP de kanuksa usim David karon ka por ka bu David u laptop uklim ya ka bet sheba upeniap ya utengah jung ka bet sheba kita ki pop ki bu David ule
Hapin puli ka kitab Sam ka ba sanfwe ka dekat ka ba shipau ka Bible kong ba u David u kalaba mot bat u yam bat u panma ba kamat so ublay ye ki pop ki ba ulale bat u David u small tho balada u panma ye ki pop ki ba u ule u small tho ba kata ka pop ka ba ule ka dei ka tenrai ka dei ka donut ka jong uhi ka ba sniu na ka daw David hadin ba ula panma ye ki pop ki jong uang try to penlong ye ka donut ka ba tmai hapo jonga Hila daga donut kadiga donut ke berim. Nginam la ban im ke jing im ke betemai. Bangin la ban im ke jing im ke betemai. De ha bangi don kan ye ka donut ke betemai. Daga daw David wong to penlong ye ka donut ke betemai hapo jong atrai. Kata ga diga jing tuai ke jing David ba ublay un. Tau temai no ye ka donut ke jing o. Daw manga pi yang in ai ye ka donut ke jing hi shau trai. Katin ke jing ublay ong kokon to ai hanga ye ka donut ke jing me. Ublay kwa ban song ka don ka jungi bat ka jing sedang ka jung ublay ban tau tumai ka jing em jungi ro de haba ni ai jaka shwai u Jesus Christ ha ka don jungi da ka bagi pdiang yu ha ka don jungi kumu nong pen em jungi pila ban ong try Jesus wan ha ka don junga ka pdiang ye me long try ma me ka don ka junga senshar ma me ka jing em junga la pi pdiang yu Jesus ka donut nanong ifi ki batamai ken sedang ja ka jing em jong fi nang ni shakaman kabaarpan adin bangila IT kadega donut ka jungi shu utrai tungini pai kabaarpan ublay pan pan sagane way kadaga long ban IT no yaki met ke jungi shu utrai IT no yaki met ke jungi shu utrai men shwa ga por ka bangi dang imperthai ngi dang im kat bamon ngi dang im klemblay ngi dang im sarong ngi jupen honde ke jing kwa brai jong ka do ene ka met ke jungi kata de jing long jongi men shwa ngi im ka jing im ka pen hon be de ka jing kwa brai jo ka do ngi le pop ha ga met ka chungi en rementa ha bangila shanya ha blai ha bangila IT ka jing im jongi show blai u blai kwa ba ga met ka jongi ngin penan burom no na ka benta ju okay ngin penan burom yu ling ba ga met ka jongi paru blai kwa ru ban pelong ni ka met ka jongi kum ka temple ka jungo ka jaka shong ka jungo na ka daw habangila IT ka don ka jungi show blay ka umot ka ni ka met ka jungi ka lalong ka temple ka jungo blay pila ban puli kata haga city beningkong korin kalonong ka ban riu ka dekat ka bang kat kendai arpau kong kumni hato pimtip ba ka met ka jong pi kalong ka ying shong ka jungo blay ka umot ka ni ka met ka jungi ka lalong ka ying ka jungo blay ka temple ka jungo blay ngamar ba umin simu khoi ula shong hapo jong isngap umin sim bakoi uba hapo jong pi pin puli haga city sigi nong room kal nong ka ba pra ka dekat ka ba khandai kong kumni tangini puli henry ma pi pimlong haga do henry ho min sim la umin sim ublay ula shong sa hapo jong pi sam umin sim ublay u shong sa hapo jong pi ka umon haga ka met ka jong a jong pi la shong sa da umin sim khoi na daga daw kadiga met ka jungi ka kalalong ka temple ka jung ublay ka ying shong ka jung ublay ublay kwa bani ka met ka jungi kalong ka bakhoy na mar kadiga temple ka jung ublay hakaba umin sim khoi usong sa apo jungi naga daw ngi don kamban IT ka met ka jungi shotrai nangta ublay kwa ban pelong ni ka met ka jungi kum ka atyar jong ka hak tungini puli ka dik sti nong room ka nong ban riu ka dekat ka bakhat lai ong kumni what IT no e de khot met jong pi sa ka pop kum ki atyar ka jing bom hak ublay sha shu bagani ka met ka jungi kan long ka atyar jo ka jing bom hak da ka bangin le ka pop em ublay sha shu umta ublay ong kumni IT no e ki met ka jong fi sha ublay kum ki atyar jong ka hak ken ublay kwa ban pelong ni ka met ka jungi kum ka atyar jong ka hak kum ka atyar ban le bai ya ka mon ka jong ublay ken kata de jing kwa jong ublay ban penon kam ni ka met jungi kum ka atyar jong ka hak nang tangi don kamban IT ka met ka jungi shu trai pin puli ka city ba ar korin ka long ba san ka dekat ba shipho ka ong kumni tungini puli namar ka day ban pendiang yangi baro akhmat ka jing shong bishar ukres ka umon hagwi ka singin sa yang akhmat jong blay hakata ka singi jo ka jing bishar ba way po way unyo diang haladi ya ka ru ka ba ule hade ka met la ka ba bha ni wasniu ka umon ni hapan ai jing kanya akhmat jong blay ya ka bangile hade ka met ka jungi daga daw yangin ai ne ka met ka jungi show utrai kum ka atyar jong ka hak yangin rikhoy ne ka met ka jungi ngin pen kentang bahai radi
ngin pelong ile ka met ka jungi kata ka ban penan buram U Blei kan khnang ba ka sngi jo ka jing bishar habo Blei un bishari ka jingle ka jungi Blei un shem sngo ba ye ka e ka ba ngingila le asla jo ka perthai namar ngila IT ka met ka jungi kum ka atiar jo ka hok nangta U Blei kwa yang IP bangin IT ka met ka jungi sho trai kum ka jing knya ka ba im pila ban puli kata ka shthi ki nong rom ka nong ka ba khat ar ka khot ka ba ar IT no ik met ka jong fi sho trai kum ka jing knya ka ba im kamun ayu jing knya ba im kamun kum ne ke bangale ngan le ba ya ka ban pen smo ba U Blei kan nang ni sakamat leng ba ni ka met ka ni ka jing im jonga kata di ka jing knya ka ba im kamun ngan le ya ka mon ka jong U Blei kan nang ta hadin bangila IT ka met ka jungi shu trai U Blei kwa ingi pan in shim sene ka bi ka sinjam ka ba lai ka ta ka long ban IT no ye ki jingmot ke jongi ru shautrai IT ke jingmot ke jongi shautrai pin puli ke chiti ke nong rom ke nong ka ba khat ar ga khot ka ba ar tangini puli ke ta wat pen sriem rengkat yela de ber ka perthai henrai to pen kala dur no yela de kan da ka jing pen mai ye ke jingmot chong pi sam ngin la ban im ka jing im ka ba klem pen sriem yela de ber ka perthai da ka ba pen kala dur ye ke jingmot ke jongi happen kelador ke jingmat ci perkhat jonga jong pi da ka ba pentmai ke jingmun pi ka perthai ka kwa ban control ke jingmat jing perkhat ke jonga jong pi da ka perthai ka yo ban control ban sansar ke jingmat jonga jong pi ka umot ka jing im jonga jong pi kan long ru perthai kan sriem perthai la dengi kwa banom sriem perthai sha ba U Blei un pentmai ke jingmat jing perkhat jong pi ye ke jingmat jonga jong pi don kam ban pentmai namar ke jingmot jungi ngidoni ke jingmot ke bathala ke jingmot ke berim ikan mau ba ide ke jingle ke mensua ni perkhat sa ide ke jingle ke mensua naga daw ye ke jingmot je perkhat kumno bangin pen kaladur ban pentmai ke jingmot de tang lengba ke ketien ke jong U Blei ke bangingi pusan malagasngi de tang nangta kan wan ke jing pentmai pikan mau ni em upol ong kumni ke shiti ke kolosai ke long ke balai ke khot baning kong ong kumni topin mut brai ya ki bahaneng kau mut nang ni sakman kadeyangi bagin mut brai ya ki basaneng pitip ne em ya ka met ka jungi lapen pai de ki jingmut ka jungi shano baga jingmut jungi ka pai shata ka met ka jungi ro kan pai lang na daw ki jingmut jungi ki control ya ka met ka jungi tapi kwa ban im ka jing im ka ba U Blei don kam ban U Blei ki jingmut ci perkhat ka jong pi kada yang iba ngin yo ke jingmut ukres kan ong absol pon ke jingmut ukres ke jingmut ki ba perkhat ba ya kaman ka jong U Blei ya ke jingmut chunga jong pi ngin perkhat ayungin le mangin ang khamjan shu U Blei ai ke jing perkhat ke chunga jong pi ke long kum ta nang ne sha kaman yangin pen kelon no itu ke jingmut ki ba thala ki badan ke jingmut ci perkhat da ka bangi puson ni ka ketin ka jong U Blei kat bangi dang puson ni ka ketin jong U Blei ngi sedang ban pentrai kami la ka ketin ka jong U Blei ke jing em chungi kata ka dega jing pen kelon jungi ke jingmat ki bathala bat ka pelong yingi bagi jingmat jungi ngin la bat pendem how kris kan Blei kwa bagi jingmat jungi ngin pen ko ngu ilde how kris kan la de jingmat ke jungi la nang pen keladur ka umot ka jing im jungi kanang thamai malagasngi dan bun ba ki basliang U Blei ka donot henry kat bagi jingmat jing perkhat pan kilong bom U Blei kilong bom kho ya ke jingmat jing perkhat dene ka daw kim jula ban im ka jing im ko khoi ka daw don kam ye ka jing pentmai ke jing mat jing perkhat chonga jong pi yangin pentmai da ka bangin puli be ye ka tin ka jong Blei penblen ye la de ban yo sngo be ye ka tin ka jong Blei puson ye ka tin ka jong Blei kata hi kan wan ra ye ka jing pentmai ke jing mat jong pi bat ka jing im jong pi ro kanang keladur nakaburom shakaburom nang ne shakaman hadin bangil IT ke jing mat ke jing shu trai U Blei kwa pat sakane ka be ka bakhat do kata kalong yangin IT no sai ka mon ga jongi sa U Blei pitip ne em ya ka met ka jungi la control de ki jingmat ka jungi ya ka met ka jungi la penyai de ki jingmat ka jungi la pen pai de ki jingmat ka jungi ya ka met ka jungi but ya ki jingmat jungi pan la control pa de ka man ka jungi ya ka daw ya ka man ka jungi don kam ban pendem ya de show Blei nang ni sa kaman pada pin puli ya ka ha ka stik nong room kal nong ka ba nyeu ka de khat ka ba khat san hang tu absol pol upla yaladi ba uyalampat bet ka pop ka ba ujule wong gumne ta ka ba ka ba ngamon ban le wong a khlamla ban le
ya da ka basniu ya ka banga isi ya ka tapan ban nga le ban Blei kwa bangin pandem ya ka man ka jungi ka man ka jung Blei namar ka man ka jungi ka kwa bi ban le ka pop ka man jungi ka kwa bi ban im kat baman ka man jungi ka kwa bi ban pen hun ni ka jing kwa brai jo ka do kata ka man jungi komo absol pol wong ya kata ka banga isi ya ka banga man ya ka ta le fi ka man jungi ki breu ka long kumta ya ka bangi man ya ka bangi isi ya ka ta shi ka ta hingi kom le shi le ka daw bangi nam le ya ka basni ya ka bangi isi yang in pendem ya ka man ka jungi ha ka man ka jung Blei ya kumnung in pendem ya ka man ka jungi ho Blei penmlin ya ladi ha ka jing duai namar ha ka jing duai ngin la ban pendem ya ka man ka jungi ha ka mat jung Blei pikir mau Jesus Christ ha ka kaper get so many ka man ka jungu ka long ukwa ban light ini ka kuri la da ka long ka bala ai ba ka kuri ka light not anga henry om ku mga man mga henry kumba me man mami kopa kaumot ujisu pendem ya ka man ka jungu ha ka man ka jungu kopa ba pening da ka daw le pikwa ban pendem ya ladi ha ka man ka jungu Blei penlin man la ka sngi ban duai ka jing penlin sa ka jing duai kedi ka ta ka inka ba phila ban pendem ya ka man ka jung phi ha ka ma jungu Blei nangta man la ka sngi penlin ya ladi ru ban puli ka bible namar ka man ka jungu Blei kedi ka ktien ka jungu Blei pikwa ban tip ya ka man ka jungu Blei puli bahai ka ketin ka jung Blei namar ka ketin jung Blei kadai ka man ka jung Blei ka daw tolong pi ka sempang ka man ka jung Blei ong absol pol kumnungin sempang ka man jung Blei da ka bangin puli bahai ka ketin ka jung Blei kan dia bangi duai bangi puli ka ketin ka jung Blei man ka sngi ka ta ka pelongi bangin pendem ya ka man ka jungi ha ka man ka jung Blei so bangin penkun bangin don ya ka jingiadei ka bajan bat Blei man la ka sngi sedang ya ka sngi ka jong pi da ka ba IT ka don ka jong pi show Blei IT ka met ka jong pi show Blei IT ka jingmat jing perkhat ka jong pi show Blei IT ka man ka jong pi show Blei kata ka jing IT ka jong pi kan pelongi pi ba ka jing adei ka jong pi ba Blei kanang sutiet kanang klan nang ni shakaman yang in IT ka don ka jong show Blei yang in IT ka met ka jong show Blei kum ka jing knya ka ba im yang in IT ka jingmat jing perkhat ka jong show Blei yang in pandemic ka jingmat jongi ya ka ban ko ngo yo Christian yang in IT ru ka man ka jongi show Blei da ka bangin ong nganam im su ka jing ko brai ju ka do henry ha ka man ka jong Blei ka ngan im nang ni sakaman om su ka man jonga henry ka man ka jong me ko pa ngan le nang ni sakaman to blin kur khu yi phi le man ka tin ka jong Blei ka pi osngo nakam ta ka buram ka jong Blei amen but amen